Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Beli pi baru kini longi kubor bam dagasngi. Kanu kalong ka besutan la don gi kinhun seng ne kinhun ka bala ban knerti bar ka bala ban kintiu nam ya kasap ka phong jang don sam. Kawe ka kinhun kintiu sap ka ribhoi surbathiang association film production kabla seng ha ka khat phra trek unailar arhajar khat phra kalale ki kamsin yang na ka benta ki riu don sap bat ban kershani gi pan nong shong shnong ka dong ribhoi. Katay kaseng jungi nong rai bat sap nong shna bat pin mi plim kila let ban wat yaki kinhun baduk baduna ban yo kintiu bat ban wan ra rinsan na kabenta kasap jongki ki badan ni kasap nila tun rai la jong ka ba ong ha kaktin nong way natural voice habayo ban ya kran bat kinong yalam katay ka kinhun ribhoi surbathiang oba kismol nong rang president ubade nong rai uyathu ka jingtmu jong kaseng ban kintiu yaki nong rai nong tem nong pun ki badan kasap na tun rai la jong ne ka rendang surbathiang jongki ki badan hagish nong kendong bapher kasur bathiang association ka jupalong kumno ban penyat yaki program bapher khnang ba ka perthei kan ithu yaki kababun ki riudon sap hagi nong kendong ki kutang hayeng halingkha haga jing od jing rai hagi kam hnrei omyo lat yathu uba kismol nongrang kakin hun ka jusin yang yaki sap ki phong jingi nong rai khun swet ban gantiu shu ban yarap ya ka jingdon kam jongki kat ba kala na kaseng bat na ka jingna senyang jingi nong le bha yathu president kabakham kong san ban gantiu ka sap jingi nong rai kalai karpang shiki baduk ki barangli ki khun swet ki baduna department te kumta da ka jingdon ka seng ban yarap yaki ngin saplong no da ki program bapher ba kin sayo lat ban shimbenta ha ki program ba ka seng kan saplong yathu uba kismol nongrang Hari Presiden jangka hari voice surbathiang association hari ba kismol nongrang i Stefan Lengdo sekretari jongi ba di babok nongrum balong ro imambar jong kaseng te laseng ya kani kaseng ha khat phra tarek banai bapra arhajar khat phra bat kamutu jong ni kaseng kadai kasur kursi bat kentil tengi nakaliang jong ka association ni penpa ko jing skuman ke bakharau ba yo ban keren kumni hani kepon ban pensai kemudian ha ka jing ya denti jongi ni kendu bat ngisem bah kini ki perthai mentabun ki nong ruai ki basa ha ki snong ki bapher ki sukut no akom tu ya kasap ka ba ki kidon duna ban kentiu yaki ban manyalam yaki sha kita ki program ki bapher tengi nakal yang aseng lasim ko wei ka rai ba ngin le kut ki snong ki bapher maliwat kita ki nong ruai ki badan kasap hok ban ruai ka bami nadu na po donut kiba angnut ru teng ban ruai te ki sukut no teng tang hapo lengkha teng tang hayeng teng tang hapo sajan namar belai ba undan ban kentiu yaki tingi ngisim ya kan ka kabu hani por ba ile sikistong ba pher ile wat kita kinang ruai bat andang layo kita kinang ruai ngi sarikot ya jirwa jengki bat ngi sat ngap ha ka office jong lejong bat ngi sustu bakat nungut kinang ruai kidon kiba di hok sa kinang ruai kajing kwa jengi kalong nakaliang jong asion kalong ba wan jalam yaki mo sakit na kisnong ba pher na kisnong nong kendong bakim tip lat sunukin let sunukin wan tingi plan da ban pelong da program ka behe bat man jalam yaki nang ba ki pai ba kini i pakin tip ba peleng kinong ruai jongi kidon tang ba kidon sakit kendong ba pher pun sing ngim tip namar belai bangim poi sakit kisnong ba kidon kita kinong ruai telek sin lang ba nakani kaseng ngin sala ban kentiu ya kasap ka phong ya ka tem kaput jong kinong ruai ki badan hande khamtam hande ka thain riboi ka jongi khandiat dah bai dei bat kani ka asen ka jongi na ka ban penpau khandiat ka long ba kidon ka jing thmu ma namta kini kinong ruai ban manyalam yaki khamtam ki program ke behe bat ban aru bersiam yaki khamtam ba kidon kata bersiam kidon sya kasta kasap ban ruai ka jing ya denti jongi ngi kendu bun ki jing kendu mau siang ma le besi la padong no
teng la su ba ngim kwa su ban tre yang ni ka kam tang balong ka ban sim ka kwa ban ba kum no nginum kan din sedien nyai be sakaman nang bung yo tau so jong ka jing job amar ka jing tu jing kalong ban kersiu yakin nang ruai ke badan han ruai ke jong te ka jing ya len ti jongi nakaliang jong sekretari nakaliang jong i babok bun sing sait perkhat ba ngin sange no ini ka sen jengi namar balai ba ilabun kam so palat tang balong ajik perkhat jengi ba teng isu ba imdei ban syarem ba sen bang ilaseng ya kaseng kemud nginyak besakman bat adu ba ngin po adu ka jingjab bat ngin yo kata kathong jong jingjab te ka jingya ti jongi i kenduk rubun jing ya ma labun no ngisai lej ya kiyeng ibadu ngisai rung kiyeng ke konsuet teng habang idon nakaliang asion ban se bang ihap hiban no senjang lamta jong kiru ndai ka tiya nanti jingi kolong lamta ki kinong ruai abang i kenduk pada kiru ngimla ban i ya kiru te nakaliang jongi abang i pej i kinong ruai mentang i kwa sisa ka sur ka ba nela na urendang ku ba uba desa kita kinong ruai umla benong no su anuk sai pi ma hakipor man suah klem kor klem mesin kemdan ka jing penbang dei kidon kinang rawai jangi ki bakrau tam kamtam ku mi bar rana khar kungor iba scan te iba nonggeri ibun kinang rawai jangi ki barwai syapang kamariang syapang ka jinglong jingman jangani ka perthai ki thau ki jing rawai bat ka badan jingmut sya ka jing rawai ro re hagini ki snipan ngai ka jing rawai ki su thau kum tu tang bungin yo ma ka panpau social media andai kata kasur nelapan bunsen ngimyo ngi wat ya kasur nelaka ba kabaki maki kidon tingin ban se ban ya chakmat yang ka kam jangi ba sen mangla khamti ban in trail ne ka kam adu ski jong jing jom sekretari jong association apun pau ke jing songu bakrau ya kitu kinong yarap na banta ka jongi kinong no senyang te sakawai ro ngong ba hoi kum ga ne ka lej jongi ni sembun ki ni konsuet mo hoi ki konsuet ki don la ka jongga sap bakin ya kata ka sap jingwa ban roi jingwa te ya kum kini ru ka ngi haban kentiu Prinsip DP babak kuwen perkira dan sap kene penuan yang suruh batang asusun juga itu pi kuwen gitu ai uno pisau yang sen atau pi ai kisah jo pi ai ya kene sen to suaba ngan jubab ya ka jingkeli jong pi ngan itu saya ladi nga la khot hi yang haparo ki prano song coba itu itau yang khot yang ai babok rei ka kerteng ka basisa jonga dei di ba ko perlang nongro de rei ngarung sunat ya khot i joki nong ko syap jonga mo de ngan ngaleng jonga nadu arjar pra arjar khnai bu pra ngala pentebun yang kam norway aku por langsung ba kinaya set kesai itu mo de mensua ngade wei wa i ya jirwai ngasutu LD ba ngam tadi uriu sap dan snai jirwai la ne ban roi kerendang ru ngam tadi uriu bit adu ta ring long pad wei uriu ba tenat ba ya jirwai habadon ki program ki per ngaju leng ban ya sim benta nama ba jing suntenat ke conga dan ki jeka bang ngajob dan ki jeka bang rem ru te hakani pat ka por ba mentah khndiat snem lai kendu pat i kesmol norang mo i lai kentu yang aban ya sim bentalang hakani ka position ban long kumwei unong yarap ban peni ya jirwai ban peni ya ge album per den ngaliang jonga ngakloi diang ya kani namar bang asupro ya tadi hagapor begadang sedang adon sibun ke jing namar ke jing bom simpang ke jonga te lese kani ka seng ngasong thu ba kan kersiu ya khantam ya kinong kendong no ki badan ka sap ban roi ki badan ka sap ban tem wala kimio jing pentebit rei ki don ka sap ban tem la ne ban roi ki khun samla ki jongi te ngawan sa kani ka lempung ban ya snok tilang
hakani ka seng kelongwan kersing thia ya ki para samla kamtam ki hep ki barip ki badon ka sap ban ruai khnang ba kiru kin nanglong kindanglong ki briu ki ba sempang ban long silur kajing silur ke banang kong ala da kidon kam sim kajing silur mut ba ki kloi ban yo ya kata thong kanam de nagliang junga ngam sung nang hin rong kuno re hadu menta ki babun ki jirwai ba nga su thau pat yarap ya ki wei pat ki khun samla la ki long ki school ne ki long ki jam program la ki long kmi ki badon ki babun bun ki program ki jongki ko per nga se yarap da menta ban penthau jirwai ba ki kin roi kan long natural be ndei ba kin le recording la ne kin le angin ki jing pen bang tiang da ki bor ki komputer no la no ndei ki roi be na po stick hak badon ki no program banga sai thau dam ta jongki te hadu menta mane hi nagaliang jonga ngasotanat ban sna jirwai ya nuki bakwa ban roi marba kan long kum kucing silur nam ta jongki ngakan mau porbadang kena porbadang de school mensua ba mangaru ngadei riu wei ba kwa ban pau ha school ban kum no roi de idon iri rungba iba mdon su mentai la no i ai ya ka jirwai ka wei ta bangan roi ha school te nadu na kata kapur baro ki ro yang ba ngapit kum no roi te ngayo mensim kan nagliang jungar ngayo mensim kamar ba ibu pun ibalang ki ong ba ani roi mo ki tangkum tu la don ki bajau man don ki ba long ki kendu ki roi bangan roi rei ji sa ngam dei bangan thawi ba thau dei wei ni ki ro ba rei akar ji nang junga wan dur ka ji roi rei ka pau apo ka ji ai ti jonga tang tang silur yang ba ngami sepat roi